kirish bakui to in Dubai nagabinda kajingo jinkya jong akilin nompri Dubai nagabinda kajingo jinkya jong Aina Mary Dubai nagabinda ka Patricia de Carbad Coldius Marto bakin light nagajinge jimpang kajing shitom jongki step ni dap daga jinggamen namar ngi don rangkat bad ngi Father Marcelinius War badai naga parish jongi na amlaram bad kaweru ilong kina school jonga haga por bangla training ko ha amlaram parish bad minda itre ha Holy Redeemer Universe Center umroy bad kumjuru ilong nong pet nong sumar yakikon samla jong ki parish jongi baro jonga Francilian youth bad ila wan ban pintibit haka badai pule yaki ke barok bayade bad ka jingdon kam jong ki kon samla bad ila wan banai yaki session yaki kina samla jonga parish jongi ipadiang burom i hapdeng jongi bangi duairu nagabinda jongi babara ka ministry ka ba ishim ti kalong ka ba seizo lembaga jinggar ko ka jongu trai tonginang bu yaga jingdumu bad ka jingduai nagabinda jongi hagane gi ukrish pakui Iwan rahmat kena keduan kedupat ya baro kijing tumu kijing angnut kijongi kam tame na kapenca kejuki men ki para jongi ki balabo ya kijing dua kijing tumu babha kejongki ha kane kamas bakhut to ai bo play track and rat un ker khu kerdo ingi bat un penurlong ya baro kijing dua kijing kerpat kijongi har tengkpa barukun barumen sim bakhoi amen kajing e jong try jing yu Jesus Christ kajing e jong oblay lamba kajing yaslo jong men sim bakhoi kindon barbor rengkat bat phi kashti jong Paulus shakinong korin kalong khat san kat khot khat sa ko ong lamdau try mi pat kajing alap bat ke jingi kalong le no e lam dau trau mi pat ke jingi lap bat ke jingi kalong le no e bat mentara sngi ha ka jing pule bat ke ni sngi bal de mi sngi ba kum no o Paulus u yeng sakhi nak banta ke jing mi pat jang u Jisu bat ke ba kwa nak banta jingi we pai we kalong ba ngilong ta ki sakhi jang ke jing mi pa jang Jisu ide bas thu ba ka jinglong Kristan jingi kamde e damar ba ngikwa ban escape hande ka ba kham khrau e kolong ba ngalong sakhi na ka banta jong Jisu ka ba mot ba ngikubur ba Jisu ulong nong penim na ka banta jingi iwe pa iwe ngin kimi yalade shipor ngin kli ya ka ne ka jingkli hato ngalayeng sakhin em na kabanta jo Jisu ne ngalalong Kristan klam de imba ya ki egaba ubleu lakwa na kabanta jingi ladang ina sakhiu haktin bat ki kam ki jingi
Dongin ai ngu yu nak banta kan ka ching e. Ladangim pala ban le bha. Jisum ta ka sing om hidang don shibon kapor. Dongin pai shu. Dongin pidiang yu kumunong siuspa ka chungi. Bat ngin sakhi yu ha ka ching im chungi. Ngin sedang haying hasam bat ha kilok ki jor. Nga pla hau blei badan bo baro bara phi ko men ko para balale pop shibone da ka ching perkhat da ki tin da ki kam pada ka ching le klet da ka ching le pala chinga da ka ching le pala chinga da ka ching le pala pakrawe chinga nama kata ngakarpat ka maria ba khut ka bayasa ka thisti ya ka ngel ba ki khut bara phi ko men ko para Banduai nak benta chinga how try play chingi uble badan boa bara unisne yingi badan dalama biki pop chingi unya lamingi syara chingim bam chikut amen good try can not go play isne yangi try can not go play isne yangi Jungin ya dewai Goblay Meo belong nong ai Ya kacingay lui jungi Maria kacing penim jungi Tusyak skor ya kasur Jong ki bakarpat ime Bato ai Bagi to ya ki ba melasispa Da kacing play ya kasnam jong ukun jong me Kin im da me Bat kin kemen hame Klem jing ma shi junom Dau try jing sekri sukun jong me Uba im bat basan syar rengkat bat me Haka jing along the way jong men sim bakun Ublay junom la junom Kejing pula lagi kam jong ki apostol kolong bakat lai kot arpun ru adulai pulai Hawau Paulus ula poi Antioch kaba ha Pisidia ula keren ha ke sinagog ko para ko kun ko siu u Abraham bat kito ha padeng jongpi ki bating burom ya ulai hangi lapha ya ka khubor jong kane ke jing panim naba kita ki ba shong ha Jerusalem bat kinoyalam jongki namarba kim shem la itu ya u lemne kim su tu ya kiktin jongkino turupa ya kiba lapule man kasngi sabat kilapan urlong yakine dakaba ki penrem ya u wadla kim shem yo ya kadau ban penrem ya u ban yap penban kilapan kerpat ya Pilatus ban peniap ya u bat enda kilale ya kata barok kabala tho syapang jong u kila penhiar ya u nakading bat kila tep ya u ha ka jing tep hanrai ublai ulami penmipat ya u na ki bayap bat bon sngi ulapau hakito ki balawan ki urengkat bat u na Galilea sha Jerusalem ki balong menta kisaki jong u ha ki pajba bat ngi wanra
bat ngi wanra ya kane ka khubor babha hapi paya kata ka ba ublei ulap kular hakik pa tamen ulap pendap menta hangi ki khon kik siu jongki da ka ba penmi pat ya ujisu kumbala tho ru hakasam ka ba ar melong ukun jonga menta kasngi ngala khaya me kaktin jong trai Utrai undon rengkat bat pi. Kejing pulena gospel bakut kat kum uyanis. Ha kaca kapor ujisu laong halagi senran. Wat sya ban pen kuslai yakidon no jong pi. Tungait ha oblay bat tungait hangaru. Haying kupa jenga don shibun kijeka syongne. Mandakam long kumta hatungan jin dalai thu api. Bangan lay ban pengkre kajeka na kabenta jong pi. Badanda ngalalait bangala pengkre kajeka na kabenta jong pi. Ngan sawan biang bat ngan shim ya pi halade. Bat kumta kat habangadon piru pindup ya don hangta. Bato tip ya kalenti shano ngalait. U Thomas long ho. Ko try ngim tip shano men lait. Tekum no ngila ban tip
ya kalenti ujisu loong ngalong kalenti ka jing shisha bar ka jing im om don ban poi shok pa lai tang danga the gospel jong try Kohmen keparabi hau Jesus Christ. Teng ha kecing im jengi lese haba nyipang nebon kecing kuslai kibawan ha kecing mo jing perkat haing hasem ngim dayo thiap ha mat kaji ayu ha kapo mensngi ishai long Isya don kita baki ang dosing off. Isya itia spor ngi layat hia. Namar beli let semen mit ngam do hia ha. Kita ka jingku slide babon ha ka jing im gichinga ki pelong nga bangan yo ya kane ngim la banong ka de jingpang hanre ka jing melin. Bar ha ka jing im sim jongiru ka don gane ka jingpang. Ngi yo hia hateng ha kane ka jing ya lenti lese ka jing thai ka jongi lese ka jing du jing kermen lese ka jing e haing sem ka pelong nga ban yo thia baru banom yo i ya ke ka bau ble ulale na ka banta jongi mat kane ka lajia ha ka jing im jong ki apostol ha kane ki lais nem ki bala don rengkat baru jisu kilai i ya ke ka bau lale Reha kenta kabak haddu Shua bo jisu un syayab Shua ba in shimno yu unaki Kila adon kata Kajing yok thia ha kajing imen sim kajongki Day na kata kada haba jisu pen ihaki Ya kata ke ba unle Baki kata kaba inong kabakin sayo Ladaki nget ho o Thomas ukuli kotrai Shanom late Jekum no ngila bantip ya kalenti. Kenmo hakani ki lais nem bau jisu don rengkat batki ulah hikai ki syapang bun ki ba ki de banle. Ulah hikai ki ya kalenti kumno ban map ki we. Ulah hikai ki ya kalenti ban syakri para brio. Ulah penkot ye ki bapang ki bastom. Kene gade lenti ke bau jisu lah hikai ki. Ulah keren ya kajing shisha baru kuaru bagi senran kinyat ha kata kajing shisha. Ulah long kajing penim ya bun ba ki priu. Kakante ke baklim kawan hak maju udah kata kajing ting kajing sia. Let's say ini briuru insa penrem yang hari kuno jisu angka ngaru ngan om penrem ya pi kilai batle pop show. Kemau kene kadek sengi jong ke jing penim na ka banta kene kante ka balaklim kalayo na jisu bakene gilais nem kisenran kile amat ya kene kile I dala ka jong ki khmat ya ke e ba ujisu ulaim ulayai ban mentau ong ngalek haswa jong pi ban pengkre kata ka jaka ban pengkre ya kata ka jaka Nak benta jeng pi barangakwa bama pi baro pindon ha kata kacaka kaba ngan leit. Ni baro ha kacing im jengi syayok ki gift. Let's say habadan ke birthday, habadan ke jingya tho, nah no ki celebration ni yo ya kata kacing ais ngopha. But kasyong hangi langin pidiang nengin kentai ya kata kacing ais ngubha jong kiwei pat. Ladangi priang kata kamu kan kacing ais ngubha kalong kabakar do nakabenta junga. Henry ladangi kentai kata kamu kam don jing bentoy nakabenta jing iwei iwe. Haka cukur kom kacing ide jingi ba jisu. Ula aingi ya kata kacing ae kabakrau kacing imbam cikut. Henry ladamanga ong ngamla ban pediang ya ka. Lada manga kentai kata kamut kam don jingmut nak benta jingi iwe pa iwe.
uji sulong ngan la pin kre ka jeka na ka banta jong pi han re menta ha to pin nge ne em bangalong ka lenti ka jing shisha bat ka jing im ha to pin sakine em nga ha ka jing im jong pi ka ba malakas ngi ha to pin le ne em yak e ka bangala le na ka banta jong ki we ngala le bhai ki we ha to pikloin em ban le bha ngala kren ya ka jing shisha ha to pikloin em ban kren ya ka jing shisha ngala ai ka jing penim na ka banta ki we ha to piklon em ban ai ka jing penim na ka banta jing ki we kane ka mot ka bangi yat ha ka lenti jong u jisu kane ka ba mot bangi pidiang u ba ulong ka jing sha ka jing im ba ka jing mi pat na ka banta jingi iwe pa iwe lada ngim pat le kane ta ka mot le singinom la ban don rengkat bat o nginom la ban don rengkat bat o ko men para aba kane ka jingyot thia ka jingi ha kane ka jingyet lenti kum kristan kan pan kan mau ngi ba udon u jisu ubalong ta ka lenti na ka banta jingi iwe pa iwe ke ka banon kam kulong bangin IT la de ho ngin sakiyo bat un sakar khu kar do ngi iwe pa iwe hole singilong kumu thoma sa ka jingi lenti ka jingi ndai kam de ka jingkut na ka banta ka jingi men sim ka jingi ai ba jisu bangi pediang man lakas ngi ha ka eucharis ba khut on pan kan mau ngi ba ka don kata ka jing penim ho ba ka don kata ka lenti ba le bha ha ka jing im jingi ka ba man lakas ngi hakane ka mas ba khoi tungin pan ya ka jing e ka jing kar khu ka jong o bangin omyo thia sa ha ka jing im ka jing e handringin kendit ngin phai shi o ngin pa da ka jing e ka jing kar khu ka jong o ha lo jing i we pai we khnang bangin la ban pediang yo ngin la ban pediang o ko monong penim jong e berhabangi yat haka jing hikai ka jing u klampep ngin selak bandon lang bat u haka taka jaka ke baula pengkre nak benta jingi eniro yo Jesus Christ ngai Don war baro pada pi apa nang kandel berhau Jesus Christ kumam rawe jibu try jingi ya balakon nam sim khoi ya balakhan maria Kristi ya balshabe yang pop Pontius Pilatus sarak nayu laya balaklebu laya shibaya akasi kebalai lima kibaya lagi shubhani shosh kamon lay pa bonmor baro Shar kibim berbayam, ngangit hom sim bakut, kabalam katli bakut, hagajing selok berikut, hagajing mabi pop, hagajing bat kedok, batagajing imam cikut. Amin. Nomor lain sepatnya kita.
Tuduai ko men ko para baka nagajingkia jinga majang pi kalong ba pediang hun hakmat ublay ukpa badon bor baro. Ting chungu kajing mencoy ngi bad kabalang baku chungu baro away. Hakajing isne jung me ko try ngi kerpat. Tu pediang ngi kajing terwa jang kaying kasem jang me. Bahapok kajing rap jang kajing ada jang me. Kanam du no ia kata kaba kaliok pediang. Bakan yo ia kajing ai kibane jinam. Nyipa ne kane dau Chris utrai jengi. Amen. Utrai undon ringkat patpi. Jogan tiu yala kidot not. Jengin aingu yau try kan rat ublay jengi. Dasisya kalong kebasyang hok bat kebadai. Kedai ti jengi bat kajing peni mengi hakipor baro. Baniro imego kan rat hendrik hamtam hang negapor. Baniro pendon buram syusyu yame. Nabayau kris sukulang brot pasca jengi laknya. Jupe banterwai lade na kabenta jengi. Baru ya dayangi. Da kabayai ya sait na kabenta jengi hakmat jengme. Ulong ujingkia obam yapsyu. Ukulang brod ubalasya pan yapsyisin ubaim jinom. Namar kata habaladap mia da kacingkemen pasca. Kepertei baro akawe kerisa da kacingiro yame. Kibor beneng ru pakiken hun angel. Kirwai lang ya kacingirwai lang jang kaburam jengme. Barkiapan benar klem sange. Bakun utrai, bakun lumlai kipai, neng bat bertekida, daga buram jongme. Wai usana syajrom, wai usana klemkun, wai usana yublay chilno. Ya royuta bawan, haka kerteng utrai, bat bertekina, laga buram jangbe. Wai usana syajrong, wai usana klemkun, wai usana yublay juno. Dashisha melong buku katrai katame jang kajingkui baro. Namar kata, ngikar pad eme to pengkut penkentang, ye gini kicing terwa jengi. Dakaba pa yo mensim jeng me kum jer halo jengki. Bakin kelalong yengi, kamet matkasnam jeng utrai jengi uji sukris. Hakapo baladino yu, badala kamons ngubha, ula pediang ya kajing syak shitom, ula shim yokpu, Bada kabaay ngu yame, ulak dia yu, balay halaki senran uang. Toshim, batobam, nakane pibaro. Nama kane kalong kamet jenga, ya kaba NIT, na kabenta jongpi. Haraju karukom anda lala yabam ula shim ya kuri pada kabayangu biang yame ula ai ka halaki senran uang tu shim batu di nakane pibaro nama kane kalong kuri jangka senam jenga jangka jutang bathmai badbam jikut ya kabaan penmi nakabenta jangpi Banakabenta ki babon. Nakabenta ka jingmap ya ki pop. Tole ya kane.
ban kan mau yanga Ka ching maya chong ka ching e Kata sin bagi bam yu de upu Bagi di nakane ka kuri Ben benar ka ching yap chong me ko try Namar kata ngi papan menta ya kacing ya pa kacing mi pa chingu ngi terwa me ko try ko jang kacing im madia khuri jang kacing penim ngi dai ngo aidem nama mala nyeu ngi ka babit panjang hakmat jang me bat ban syakriya me da ka bas ngori ngi karpa de me bangi ka bayo benta hakamet bakas namu kris ngi long ki pala penya tili ka we da umen sim bakoy Token mau ko traya kabalang jamme kabala priyang hasatala ka parte. But the penjanaya ka haka jingi ringkat badu Francis upapa ko jangi. Will but marwainu bishop jangi but baru kiling do but kiriniam. Token mau lem roi ki himen ki para shinrang but kinde. Kibala yotia da ka bakarmen yaga jimmy pat. But ya baru kibala kalat no haka jingi sne jamme top diang yaki shaga jing shai ka kamat jamme. To isne yangi baro ikar padiame barengkat bat ka Maria teiso di bakoi ka kami jongo blai u Joseph bakudo kurim janga ki apostol bakoi u Francis de Sales bakoi bat baru kiri koi ki bala pensova yame pateng la pateng ngin long ki babit ben yo bin talem hage jingim bam jekut bat bangini ro bat pendon buram yame da ukun jamme u Jesus Christ Da ulam badu bad hau kalong hameu blake pa badan bor haga jingalang ka we men simba kun bara ka buram ba ka jingaro jiu nam la jiu nam Kumbala kumingi da onong penim, bat kumbala hikai ngi da ketin belai ngi not ban ong. Kukpa cengi, ba habeneng, kubakui kekerteng jong me, kan wan ke hima jong me, long kamon jong me, hak ndeu kumba habeneng. Jai ngi menta kacing bam cengi kebahala kasngi, bat cema bengi kerengkang cengi, kumba ngiru ima kibala sniu ngi, bat dalam ngi syak kacing pensyoy. Andrei cupelai ngi nakabas sniu. Cupelai ngi karpat ko try na kajing sniu baro. Hakajing sbon jong me to ai jing suk jing sain hakis ngi jingi. Kenang bara kajing rap kajing isne jong me ngin lai baro bo nakapop. Ban ngin yo jing yada na kajing jenjar baro. Kat bangin ang ap kmi lenti ya kajing kermen bakhoy baka jing wan pat jong nong pendim jingi uji sukris. Nama jong me dorong kaima. Nam la chinam. Ku try Jesus Christ, meu balong haki apostol jong me. Kajing suk nga i happy, kajing suk jenga nga ai happy. Wat pe ki pop ki sang jengi, hanreya kajing nge jang ka balang jong me. Bad ha kajing sbon jong me. Jo ah kaya kajing suk, ba kajing etli ka we kat kum kamon jong me. Ma meu be im bad basen syar, chinam la chinam. Amen. Kajing suk utrai kandan barbor rengkat bat pi. Rengkat bat pi. Turn terwai kada kajing suk iwei hai wei pat. Bagi doa kita,
Hakmi ukulang bro chong blay. Hakmi u Jisu u balong kalenti ka jing sha bat ka jing im. Suk mangi baro kibala sha khot sha kana ka jing khawai jong ukulang bro. Gam shong hok ba mandrung po aying chunga. Re shiong tang dak tin pak men sim chunga kan sekia hi.
ngu eme ku Jisu. Ngi ngu eme ku Jisu. Ngi ro eme ku Jisu. Ngi ro eme ku Jisu. Ngi ro eme ku Jisu. Kublai shibun ku Jisu bi. Na kabanta kana kasngi kabamala ayangi. Kijingi kijing kurku kabamala te se lo jingi iwi baiwi. Kam tam melai kana kalat banyo pediang me haka Eucharist bakut. Mepen kan mangi baraboy kata kacing bakra kacung me na kabanta jingi iwi baiwi. Melai ngi ya kata kacing bakrau bangin long ikun kicong me balang ba kani kacing mapan kan maungi bahame don kata kacing bam cikut lang ba gospel mentaka sngi mapan kan mau shishu yangi ba melalai ban pengkre na kabanta cingi ka gift ka bakar datam ka bamen ay na kabanta cingi tu ahingi ya kata kacingi kacung me bangin laban pediang ka kacing cingi ka bamal lakasngi ko jisubi ha kacing ya elanti kacingi sibon kita ki khoro kharam teng ka wanra kacing du cingkarmen hangi teng ka pendiau ya kamen sim kacingi teng ya artatin handai tu ay bangin pai sheme bangin pediang me kum kata kalenti kacing shisha bat kacing Angi ya kabo bangin la ban le ya ke ka ba me la hikai. To angi ya kacing kacing me bangin la ban ikiwe. Bangin la ban ma ikiwe. Bangin la ban kren ya kacing shisha. Bangin la ban sakhi ya me ha kacing jingi ka ba man la kasngi. Ko jisubi ngidon kam ya me ha kacing jingi ka ba man la kasngi. Ngidon kam ya me bangin la ban yaisha ya kacing hakacing kacing idon kame me ban sakhiya me teng itlot teng artatin teng le rain angi ka bo me ko Jisu be idon kame me tupan klein ngi hakane kacing ya lenti kacing Dungin ya duai. Haga jing ibas kem jong me ko try ngi karpat. Do sumar so kere ki to ki ba malapalaim. Bahabala si spa daga jing sha stom kun jong me. Kinla banyak haga jing mi pa jong ngi pa ne kane dau Chris utrai changi utrai undon ringkat bat phi ublei badan bor bara unkar khukar do phi ukpa ukun badomen sim bakhoi amen khilei suk kamas kalawai Isoho yaule kabar sispa a La
Padalong paglikon, jumental parapo, chinam na chinam, amen. En jag rör ju Jesus Krist. Chinam na chinam, amen.